Bar juga ni ka em ane ko mi khlia te mentau di benai jong senam matmai jenoring aku blai ya phi kulai senam tmai idei parari idei parro prosnam hidon kam ban ya kren ya kajing so shan ki so khia namar ngai ngade na no wes ngai I ka ordar na bisi menen hado arpe kalapan keta kalapan kenyo kalapan su jer yang I bangi pule tang yak tu ko ordar ba wat yak dor bar senong ro la sedang bu kendon ba pide ban show meeting ba de ban tip na ki board district kane ngaso deso tang kata ka bang ngaso ba ka deso ka demokrasi hangi la de kum ka diktator state te halor kata ka nongre ngi kum ka iam hang neng em soi hap nimot ban ong senong ki thau bro nang nes kamar ki de bar so tho halor ki ordar bangi yo na ki bor ki ba pensencari ni ki bor sarkar ki daiban pule bha daiban songdor bar daiban ya perkhat bat daiban ya rai lada sarkar ka ai rai ngi ka e order ngi ai ki snong ki thawro ki daiban dan ki rai hala ki jong snong daiban dan ki rai ka kong ji so jong phi bat phas ka sarkar ka daiban smo ya ki rai jong phi dai ba phi sngap tang ngi ka iam nang ne ban ong ba tole ma phi kat ba daiban le ngin sa chu ape kata kade kam khoput jong ginik snong kata kade kam khoput jong phi bro lada phim so tho ya kane ka bang ikran ngimta balai ikran ya kane ngimta kran na ta ban phoida ya lade lane ban toy wangi ka yam re ni smo shan bakari ka jaj breu nang nes khmat kan sa tlot kan sa do ka jing kan sa do bor namar haki yo hi hat la sedang bu kendon ba kum babu menchua ngangai khla su tho ki jing e phila haba hakasi tayo pinsong dukan tang License khap song hayeng te pin pa khon daw ai ha pin ai by school daw ai pin like yo lai hat pin he khai dak ai mi yo I baki nong khai ke le kan do jing e bat halar kata kan ore mi kan to ya phe ki nong khai me skmat ang ni skmat wat chong tang hayeng wat sumudur bakin yarap jiwai namar lada pi ap ka jing yarap na wai phisyo pang abat unum don bayarap ngi ngin kat bala ngin le rei phit ka de ka kamram jok phi te umde tang kinong yo ngamut ban ong senong thawro nang nai skmat me skmat ya trailang ben sengaw ya ta gajing jenjar pi hak sarkar bat kham tam kitu ki bala ya kendo ya kane gajing ba ka kata na ka ba pisha ai vaksin ngai bun nilap bun iting pitai bat sailo de gajing shala dalong kumno ro lada ka kata se gajing sha bat kham tam ya kane gajing penbor ngim soyham kinong tre sarkar sha penbor mangi kisnong ro sha penbor ngamut ban ong kawai balai ki sardar kim perkhat arsin ba haba phiyo ko ordar na blog na video ki su like long dor bar hak snong bat su hukum ki pe ba snong ban ong tole ya ka e ka ba ka blog kala pha knam ba phenum yo jing phut hakita skim ki jing toy dan ki snong ngilap ngila le na kawai snong ngilap dan snong ki bala chapan bor omdai bak penbor ki he sarkar ki penbor ki sardar snong ki ketu ya phiki sardar snong watle kamne ai kin mon dala de ka ai kin mon hi maki la ki mon eman ai vaksin omdai ba phin shu sanchar don bor ma phiki sardar snong ya ki pai ba snong dala de tang amar ba phio jing order na po ki blog bat ngi ong ha ga jo ka por kum ki blog office wat nyon se ki nong kandong ngi de ki nong kandong ha phisunyon ailat bakinda sutho se ailat bakinda rot kinda rahi maki ngirung ikam ong wadle ya kata ketika henrengi ong wat penbor namar kam penbor le se lada ka dan kata gaji kata kumbala kata ya kikat to katne phi klam kular tak ban ai ki bai dawai phi klam kular tak ban yarap kila sujen jar hi maki dan porlo janga wai hadu laipo sa pho wajar lut tak sinayaro ngai dan ta bawan yarap na kadaw bo usha ayak to tika ba ki wan penbor kitu kinong penbor te halat ta kanong rem nang nes khamat ngimut pan ong ni dan kam ka jing teli pai ba wat te wat pio me sekhamat kran jing sha lada phi dan kam yang ngi ro ngi ngan wan hasnong yo phi pentep sangi pentep kloi namar ngi dan kam ka jing kran omde tang hi sarkar kan wan batai ya phi kum ki asya ki lawan rong hat liu yang jo phi at least phi ro phi de ban me sekhamat ban ya trilang bat suthu ya ka jing sha te barok ngi dan kam te bi sha nang nes khamat kham tam kini ki naik korpheu lada ngingim ya kren bha kan sapoi ka por kan dan ka de korpheu lada ngiyo si ki de korpheu hai ka ngin le ni hab shang no hayeng te mano kan ban pa ja yang ni ha kari jungi kan sakladuk
tel ong pi ki pai ba ladangin dok no mangi ngin sayap than mangi ngin ladangin dok no mangi menta ngim dan syo ka pisaw tang bat pet khaw ngin subam to corruption lese ha goi kasingi ngim yo corruption perkat ti halor kita ko bentang amut ban ai jengmut tong ngin mi skmat ngin ya kren bahaya ngin ko bentabat dei bang tang sarkar kan ai rai ngi ki pai bar ngi dei ban ai rai sarkar nang nes kmat kata ko ba ni dawa ba ki bor sarkar ki bus tho ya kata ba ki pai ba nang nes kmat ada pi so ji kra jengi pi bar sutho ya kata mi skmat ya trilang bat ngi dei bus ngoi ji sya tang kan nes wa ya menta mai ba kamen ba bosok nakaliang jong IAM sa Meghalaya unit nakaliang jong ang tentu i pai ba smubha ba kinya snok tilam kinya snok tilang haga ni ka worldwide rally ka bangin sepelong yang sesien bahkan ni ka signature campaign sesien smubha ba kinya mi renti lang namar nakamenta kari ba jat benril nya yang banyale namar nam nakadika klam covid ka buwan mentau ni omicron thamai menta nga kentui ni pai ba pia kwa banya em jingja yang sesien kumne hang long ngi kwa ngi kumki pai ba ngi kwa ngi em jingja yang sesien kumni ngi kwa banya yang teli yang sesien namar kene kala poi kaladap harandang nyimla sha shu ban shu dan lockdown ti ni singa kerpat tentu ye ki pai ba ki wei begini snok tilang bat ngi kaseng IAM namar ba menta kanika omicron ka hangan urkom ba kanyo kanika curfew ship ho beje undan utau omicron sedang omicron ship ho beje hadu san beje mestap long ka smolong thamula ba ki breur ki de bandar ka comment sen ka jongki ba kumno ba ladap ai injek arsian du kidang sha dang don kata ka jipang kidang don kata ka kidang yo kata ka jingpang sesien ka bolong smol thamula ru kata thì nakaliang jong ni ka IAM ni kepat ba ipai ba knya snok tirang sisien ka bangin